te mentang wara HP kejinga thu khana shapang une ushakti kapur long une ushakti kapur ula shimbantai keban akflim bat udeiru uta ugang ubapau namha hakisnem shihajar khandai spa nyophu bat long une ushakti kapur uju shimbanta bha bat kini kikam bat bor bat yu ulatip hapo keri India da uta ukrain gogo hakijing im kejung u bat une u aktor lane une ugang uju shimbanta bha hakini ki film ladengi pai bat ladengi pet ki film kijong u nadu ki por ki ba mensua bat loong une u aktor lane une ugang hakijing im kejong u uju shimbanta bha ya kaban ak nakaliang jong gang hakijing im kejong u bat ula shimbentaru kum uta u boss hakijing im kejong u kum uta u boss gang ya kaban ak ki film ki bahpo ke Bollywood bat udai ubriu ubanang bha bat udai ubriu uba idei bha ban ong kum uta u boss gang hakijing im kejong une ushakti kapur bat ong une ushakti kapur hakijing im kejong u ujus ngau tenat bha ya kaban shimbenta ya kaban ak hakum kini ki film bat balai ke penlong une ushakti kapur ba un shim yakum kene ke benta long ba kitalong khubor ki thu ba une ushakti kapur ushim ba hakisngi ki por ki ba mensua haka jaka lane haka jalla ke ba mu ushong usa ke jelei bha kata ke jingbat bor ke jelei bha kata ke jingle bor ba dehlor kene ke benta une u aktor lane une u gang boss usashim ya kene ke benta bat kene ke kam ya ke ushakti kapur upenwan ki film ki jong u namar ki sngi ki por ki ba mensua hapo keri India ke jelei bha kene ke kam le bor lane ke kam bat bor hapo kene ke ri bat hapo ke jela jong une u aktor bat ya katang imla banlen ladangi pai hakane ke ri khasi ke ke jong iru kine ki kam bat bor kine ki kam le bor ki senshar bha hakane ke jela ke jong iru ha ka bayadei bat ke jing thombor yiki klung khna bat yiki kantai hapo kane ke jela ke jong iru bat dehlor kane ke benta une ushakti kapur ushim benta dalade banlong uta ugang banle kane ke kam haki film ki ba mu ule shimbenta laong ba une u aktor lani une ugang boss ule shimbenta hadu news pa teliki film haka jing im ke jong une u aktor bat haka jing im ke jong une ugang boss bat long une udon arngut ki kun kawai ka kun kantai bat uwei ukun shenrang kawai ka kerteng ka shadra kapur bat uwei pat ukerteng usidhat kapur kine kidei ki aktor ki actress ki bashimanta ye ka dinjat ye ka ukpa ulyalam haka jing im ke jung u hakisngi ki por ki baladem no te hakane ka por ka bamanta ngam shimla don shibun ki banta rela dangi pai une u aktor lane une u gang boss ude uwei unongle wrestling uba satar bha hakisngi ki por ki bamanswa te tangki ne ki kanten ki bakhandian khublei shibun